Presiden Barim ka Umsning Constituency People Forum uba RB Shadam hadin ka jing penyeso ka jong u ka parti UDP menta ka singi ka arp santari unailar arhajar arpoar habakran shkilat pathai khubor ulayathu ba ka jing penkloy bandrung shwa mau ka parti UDP haswa ba Sunshine Makri uba deu candidate jong ka UCPF ka deihi na ka benta ban ailar u ba un khampau shushu haka kam sain hima sima haka dong ba ka thain ribhoi Shushu ulai thuru bau ba Sunshine Makri bat harangkat ki san hajar ngut kinong kersan ken sawan ban penyeso no syaka parti UDP haka ar penyo terik unailar ar hajar ar poar haka ba hakate keju kesengi on khliap lamano ya ka UCPF ulo ongru ba haka jinya lenti ka bakat tu kat ne benai leng ba ka UCPF lalap bat lashem bakan long ka ba ban poi syaka thong ka jingjom haka election ar hajar ar polai kumta ki larai ban penyeso no syaka parti UDP bat ban khliap lamano ya ka UCPF Kulishbun ya kene ka jengkului jengkului jonga bandrung syaka UDP shwa bandrung Sunshine Makri bat dikenhun na ka UCPF namar hapo kini kin benai ngalong mga ukum gunung alam jong kan ka UCPF adu kini tarik tang hapo kini ketayong atang sino bagajing ino jonga nakakam kum presiden jong UCPF kam dade bangam kwa su ban yetre bat ulun begadlong mangakwa ba bangan aila diu bo unang hampau su hagjing dei bat kaneka UCPF namar ka UCPF kadai ka body ka pangila form haying jong u ha ka khanyo tarik ju benai Februari bat dei hapo kata ka UCPF bangila peniyang yu ukup kandidat jong ka UCPF hadin bangila persyang baniai katukan ne benai ha ka ata ka UCPF ngilap ngisyam ba ban suya hida ka UCPF kalong ka ba yang ngi bangin po sa katong ide na ta ka daw ngi persyang bantuat bat kini parti riulum ban ngi kendu ya gini ginoyalam wa khamat jong ka ban ngi persyang bania keren kiru ya kejing ya lenti jong ka UCPF hapok kini benai kejing yalam jonga te kila persyang ban ngi don kejing ya keren bangila yakut bangin ya ini rung syaka UDP kaya kata halo sa kanorim te kejing rung swa jonga menta bende swa bandrung kini ki ka UCPF hak arnyo terik kalong kamdan ro kalong tang namar ba kidon kiri orang ba kibakwa bania runglem bat mangi kum ginoy lam hapo jong district namar katu ka arnyo terik ka detang na kabenta hak ba pediang da ka circle hak jing penbaik menengkong bat kane ka jing pediang pada menta ka sengi ka dei ka jing pediang jong district te ngimdan ni ka jing ya pher hap pediang hukum kita jadi nak ta ka daw ka poin nongkong ko long ba ngakwa ba Sunshine Makri unpau badru buunya lamu ya kita ki san hajar ngot kita ki nongbut ki jong u hapo jong ka UCPF jadi kata UCPF hapo ka jing lam jonga hapo ni kibnai bladap hadin bangilai kendu ya UDP ru ya Sunshine Makri udah kandidat jong ka UCPF hindai ndang ngilayo pada bandrung syaka UDP hak arni tarik ka UCPF kaladu kalau dekat kaladam sendan bat ya kata ke tiket ka jingidei bat Sunshine Makri ha ka jingidei baka UDP na Umsning circle ngim ya keren shwa ya kata ka jing ko nengkong galong bangin pinklain ya ka parti hadin ba ka ibangilarung ngatarai ka parti ka peji kumba uba metba mene ku presiden bulakren ni kam prefer ban ai tiket ia ubriu ubadon ginongbut te katui kala indicate yang ni ba Sunshine Makri udon ginongbut ke babun hapo ka jeng tre jong ka UCPF tingim atatin balanda ndang ilarung ya ka parti kan pe ia kata ka benta ngin hap kindon hi kibriu jong ngiru man apply ya kata ka tiket te hadin bangi apply kindon ki proses ke baka nakal yang ka parti kan penbaik te ya kano ka baka parti karai ngin pediang pe sisin bangi larung ngim don kano ka jing bukondon lada ka parti ka ai ngiak mentelan lada kam ai ru ngin ini ha parti ko tno yang banga kamon ya parti UDP kalong alor kinong rim ke bubu ngatre bat kui parti ki snem ngalai hindai hapo kini ki snem ngayo kejing prajong ki parti ba pher nginom ya batai ya kita parti ki ba pai hindai ngayo ba ki kui parti aba di persyang bantai ya kakam election na kabanta Islam Abdullah ki babuni ki
kini parti kisuthung ia ki kandidat najron kat ba kiwanra ru ia ki kandidat ki banabar jongka jaka ka bangidon te hindi kat ba UDP pat habang apet mga hapo kini gibnay ngayo i baki wat ia ki kandidat ki banapo jong kini ki jaka ki bangidon ki briu ki banabar kimi olat ha ka UDP hapo jong ali district hamta jadi nak kata ngadon di semua ba ngamdi bangalong komunal hindi ka semua golong ba kitrai hi don kaman ay lat iswa malada kitrai kim don ti ya kata dem man se man ay ya ki pa ka parti UDP ka kamdon kata ka man sem man ay lat ya ki lokal bakinyong kinoyale